guys, welcome back to my channel, my Bah Kyrsai Gaming. Bah Kyrsai Gaming. Okay, 20 second, 21, 22, 23. Pat wan briew briew ma, pat wan re te ki ba shait bit bit ka stream i Kyrsai Gaming. Okay, smat bha ban play game bro, mynta mynta short video ma, short video, short stream brother. Short stream ma, mynta mynta short stream bit, short stream bit. Shai brother, pat wan re ma. Pat wan re ma, mynta mynta short stream brother. Nga play ka tang BR bit, only BR rang. Only ka BR ma, ka squad BR. Shai, pat wan re ma, pat wan re, pat wan re balei. La sa, pat wan re, pat wan re, pat wan re. La shi minit khlem wan re. What's up guys, kumba re Bah Kyrsai Gaming. Okay, khlem wan re, okay la wan. Okay la wan ta. Nga la wan, hot le, okay, khublei shibun eh, ba smat ban wan ma. Khublei shibun eh, mynta la long full screen na short screen hi ka stream, batai tang ïa kata kawei. Batai kata kawei long short screen na full screen ka stream brother. Okay, okay, ka mic la on tharai. Okay, ka mic la on. Ta ka long ka short screen na full screen na kane. Comment brother tang kata kawei ma ïa nga ba donkam. La full screen. Okay, what's up guys? So like. Hello boss. Oi. Okay, full. Okay, khublei shibun eh ki nong supporter bad ki nong wan, ki nong liker. Te nga kwah ong ba ïa phi full screen boss. Okay, full screen boss, full. Shina na da ka room 4 vs 4 mom, de mynta kumno mynta. Pynnon se. Okay, 6 like. What's up guys? Nane pala pynyu like per like. Okay, da ïa like ne tatari sa ai like kai lang mo boss, ngan ai bit. Pyntiam semi kren mele. Okay, da ïa like ne tar tar brother. Serum no. Okay, boss phi la dep bam, la dep brother ma, la dep bit. Tam nga dang kwah ba phin ïa like ne hi klik klik ki brother sa ban like nia donkam re shu. Un subscribe na lia. Dam donkam te ka shong ha phi ma kata ngam lah ban batai namar phi ong ba ka stream tang shi kynta. Okay, nga tang shi kynta nga play kai ha ka BR ma. Only BR ba la dep like. Okay, ki ba dang ïa support support bit kitu ki ba ym donkam re ym nai re ma, ym lah ban pynbor ma. Kum kiti ki Pensuk Laming ne kumno, Lamin ne kumno. Kum kito da nai sura, nai sura dam wan ruh bhai. Boss nga la dep like. Okay, khublei shibun to. Pyntiam simi, kren mi. Hui. Hui. Pyntiam simi. Lun. Okay. Sa pynleh 4 vs mo kam ïa lang mo mynnyngkong. Oh. Nga mut pynleh na da BR. Okay, at kill, at kill no mynta boss. Okay, ngan at kill. Okay, mi bo hi shot dikir. Kumno mynta? Shot dikir ne kumno dikir? Kumno mynta? Ïa bew te, ïa bew sha ne. To shane no ap, ngan shane na da ka BR ma. Ngan shane na da ka BR rang ki ma brother ma. Ki kwah ban lehkai wan na tar tar beit mynta mi tang ka BR beit ma. Te da la dep ban lehkai te ngan sa off na ka stream. Nga la dep like bro. Okay, ki ba la dep la dep ba ki shait support support beit kitu ki ba bishni ma, pra Khasi ruh bishni kum kitu te nai shuh ma. Ki ba shait bishni pra Khasi ruh te nai ra. Kumtu bro ba bishni pra Khasi ruh da la shimet beit to. Lei lei ra, lei lei ra. Ki ba wan te wan thymmai beit, ki ba wan te wan beit, wan beit. Ha, da ïa like ne 10 like biang paralok te wan join klik klik. Okay, ong kai, sorry ngam bishni re phi. Te balei pat, balei pat haduh ban da comment si la la shimet hi ta. Kynsai add lang si ïa nga utu RMK1 ma. Okay, tang ngan add ta. Tom lei lei ra ta Pynsuk tom lei, oh, Risuk ma, Risuk om lei lei ra. Da ong kai, da ong kai sha, da ong hok, da ong hok tip nga tang tip ra tang ba. To biang hi to. Lehkai redeem code ne. Kan da ban lehkai da ka redeem te jingjar namar ba ani mo, sorry. Okay to, lei lei ra to, sorry to. Sorry, sorry beit. Ka redeem ong brother ngam ïoh re ban pynthied redeem namar chnong ngim don shuh ki ba thied redeem da brother. Sa add ïa tu kyrteng tylli ha game, okay. Ym don re ki nongthied redeem da chnong ngi ta daw jingjar bha brother. Nga mut ba ynda nga la ïoh ban thied ka redeem te ngan buh ha ka comment ta ka redeem. Nga buh ha ka comment beit, nga shait buh beit ha ka comment ka redeem te mynta te ma. Katu wei video mynne ruh nga la buh ha ka pin te ha ka comment. Okay, dang 8 like hi mo. Don shuh mo ba dang sah ban like, brother. Oh, ym don shuh mo ba dang sah ban like, 10 like ruh biang hi to. Hello, Bah Kynsai Gaming. Okay, welcome. Okay, man to bad. Welcome. Lehkai ma phi. Okay, hello boss ai. Welcome back to my channel. New sub. Okay, khublei shibun, khublei shibun ki new subscriber to. Bro, add ïa nga utu peit la dep like mo. Okay, khublei shibun to. Khublei shibun pynsuk to. Welcome back to my channel, my Bah Kynsai Gaming mo. My Bah Kynsai. Oi, la dep like. Boss, password kumno, password 21 mo. Password kumno, password 21 mo. Kynsai Gaming. Shane na da ka 20 ngut, okay, ai password. Oh, to ngan shane da ka 20 ngut ruh biang hi to. Okay, 10 like, okay. Ai ID ruh, peit tu ID ruh mo. Nga kyrteng utu u Zero. Tang, Tan Zero ne, TAN. Tan Zero, okay. Ngan pynleh bit full mo. Kine kiba dang sah ban like dei ba ïa like ne kloi kloi. Ba dei sub na kiba wan new ha kane ka channel Kynsai mynta miet da pynlehkai tang redeem. Kiba booyah te sa comment ïa nga ne sa text ïa nga te ngan sa reply ynda nga la ïoh ka redeem mo. Ynda nga la ïoh ka redeem ngan sa reply mo. Ynda nga la leit sha ïew nga la thied ka redeem te nga la pynsend. Ong ai, ong ai rum. Ong ai rum, rum aïu ta, bro, oi. Redeem code ne kumno. Ka redeem code te ynda nga la ïoh ban thied te ngan sa comment mo, ngan sa call ïa phi ruh mo. Da ïa booyah ta mo. Oh, ID custom, ID custom mo, brother. Okay, i mynta te, i mynta te, kumno ta. Ban bam ja shuwa nga mo, ïa khot i me. Okay, ta bam shuwa. Peit tu ID ruh mo. 5204, oh, 52062261 mo. Oh, la dap player mo, shepat. Like, no, but subscribe. Pynpoi na 1K ma ta daw ma, la kwah eh ki ba nong supporter ma. Add sha YouTube pat, mynta redeem code ne kumno. Redeem code re brother mynta te ma da pynpoi shuwa 30 like te la ïoh ka redeem code ma. 30 like namar ba 30 like te 30 tyngka la send ka redeem ynda la ïoh ta ma. Boss password 21, 21 password, 21. Kynsai Gaming, Kynsai Live ma, der Kynsai Gaming ma. Ai ta, Kynsai Live ma, ha YouTube ma, ha YouTube. Okay, Kynsai Gaming. Der Kynsai Gaming ma, Kynsai Live. Kynsai Live. Oh, to brother. La dep like. Okay, I 1 vs 1 bro. Okay, ym ïoh ma. Ai ID ruh peit hato. Hello boss. Darling. Oh, darling. Kumta se mo. Oi, ai like thar thar. Ïa like thar thar. Ïa like na thar thar. Da poi na 30 like te redeem code be. Peit na tu ka ïoh ma tu peit. Ïoh ire, ïoh ire peit ang tu. Peit, peit, peit la ïoh thar. Like baroh okay. La dep like mo bro, okay, khublei shibun to brother, okay, Kynsai Gaming, Kynsai Live ma, der Kynsai Gaming ma. Ah, brother ma. Text shuwa nga, Kynsai Live ma. La dep brother. Okay, khublei shibun eh, khublei shibun. Kynsai shaei katu ka jik jong phi. Jik jong nga ma, shaei jik jong nga, khlem wanrah eh. Katu ka jik jong nga ne li la shimet beit tip dan ha itu crazy girl jik jong nga ne. Nga utu u gar la dep like ma. Okay, khublei shibun to. Hana tu jik jong nga dang lehkai tharai ma. Khlaiñ bha ba lehkai game ta tu jik jong nga. Shepat tu jik jong nga, jik jong nga, jik jong nga, jik jong nga ne. La ai shimet beit. Tu ma jong nga ta katu ma. Wat da kar kane ta. Kane dei dei i Bah Kynsai Live. Dei Kynsai Live ka gil ro la shong ki Kynsai Live ma kane. Beit. Ki jik ma. Eish, pynmet. La dap full friend. Wow. Aha, boss la dep like ma. Okay to. Okay to, khublei shibun. Shepat player 48. Oh, Kynsai Gaming. Oh, le player pat full beit, full beit, full beit. How? Lai shu met hani te ma, lai shu met beit. Lai shu met, lai shu met. Oh. Okay, kane shitim ngan pynstart noh ma, te sa next sa wan kiba kwah ban lehkai start noh boss. La start, la start ma, la start. Te kiba kwah ban lehkai next, da poi 30 like, da poi 30 like te ma kata ka redeem code beit ma. Nga ruh guild jong phi hi tang ba bym don chikre. Oh, la dep like. Okay. YT Papa khublei shibun ma, Khasi YT ma, khublei shibun eh Khasi YT Gaming. Hui te ma. Oi brother, oi, oi, oi. Ka gameplay i Kynsai Gaming ym ïoh shuh re ban. Ym ïoh shuh re ïoh. Ma, ym ïoh shuh re ban kren ma, ym ïoh shuh re ban kren. Namar ka mic ym ïoh shuh re ban on. Namar balei, balei, balei ka mic ym ïoh shuh re ban on. Na ka daw ba i jur palat ka jingbot, na ka jingnoob ba i chait bak ba i man ka por. Ta ka daw ma brother ym lei lei re to ïa kata te. Mynta sa tang 11 minit te ka la pynlait hi kata ruh bad ka comment ha ka WhatsApp lane ha ka Instagram ruh. Ka la un noh mo, ka la un noh katu kaba ka ban ïa nga, ka la un noh haduh ka 11, 12 kynta mo, te ka la un noh katu kaba ka la un ïa nga mo, o kaba la un ïa nga mo, ban comment ne ban ïur mo, katu ka la mynta kan sa un noh ïa nga katu kaba ka la pynlait noh mo, katu ïa nga mo. Okay. Te da poi sa 30 like te kata ka redeem mo, kata ka redeem beit 30 like. Balei pha pan leh BR dang kata ruh. Le bhai le, okay, le bhai le. Balei, balei nga pynlehkai BR. Dei bam sa tana da ba la pynlehkai ka mabrit ma namar ba ngam on slem ra ka stream ma, ngam on slem ra ka stream. Te kat kiba wan da dei ban ïoh na ban lehkai thar thar hi namar ba ngam on slem ra ka stream. Tip ba mynta miet haduh ka 9 baje te ki la off ka network ma. Okay brother, okay. Hi Kynsai, Kynsai live ma, ym dei ba Kynsai Gaming. Ta Kynsai live beit ma, Kynsai Gaming beit. OP Papa, welcome beit, welcome beit, OP Papa, OP Papa. Lai di OP Papa bad i u Kynsai ma ba lai. Mynta ngan jen kyrteng ka Kynsai live jong ka Kynsai live ma, ka Kynsai live jong nga don bad ka Kynsai play jong nga bad ka don kata kawei katu kaba la ai kyrteng na i Bah Kynsai play. Kata ma only playing player. Okay, wow. Okay, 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 okay. Da ïa like na thar thar ma na mynta ïa ban pyngrade noh kata ka 30 like da ka redeem ma. Mynta te ngam send ran da nga la ïoh te ngan sa send ma namar ba ym don re kiba thied redeem shnong ïa, ym don re kiba thep redeem. Don ki nongthep redeem shnong i brother ta ka daw jingjar ba nga te ma. Te da ïa support na hi thar thar kiba peit ma mynta la mut pynpoi na 1K subscriber te dang mynta ruh ha ka video la buh ka redeem. Katu kawei video ba nga upload mynta katu akop la mut di. Ïa peit na katu ka redeem nga la buh hangtu te tip la bun kiba shim tharai la bun kiba peit te la peit haduh 20 ngut te tharai ki la ïoh lut katu ka redeem. Te kiba smat ban wan te ïoh beit mynta shakhmat te ma. Kiba ïoh de kiba smat ban wan ha kata ka video i Kynsai de ïoh beit kata ka redeem ma. Da ki lad te ki la dep shim lut ma kata ka redeem nga buh la poi 1K ong 100 ma balei phim ong lang ïa nga mynne. Tip shuh re nga ruh u ba kit la dep like ma boss. Okay khublei shibun. Yes, yes brother, okay. Katu mynne katu kaba nga mut di katu account ong ba nga pynong ong katu nga la buh ka redeem kaba 100 tyngka ba ngam ïoh ban ai ïa kitu kiba boya ong. Ngam pat ïoh ban ai ïa kitu kiba boya te nga la thied noh ka redeem da ba pan na ki paralok ma ki paralok jong nga nga pan te ki ai thied redeem noh ïa nga te nga la buh direct ha ka video. Eh dang pynlehkai biang ne kumno. Bai balei. Haduh ka 9 baje nga pynlehkai BR mo haduh ka 9 baje. Namar ba mynta miet ong ym long re ban on slem ka stream namar shibit ki la off network mo. Shnong jong ngi shibit ki la off balei phi lehkai da ka short screen. Kumno ta. Balei kumta da ka short screen ma ka video. Ïa ong te paralok pat full, full beit, full beit. Balei kumta phi pat short. Ïa ba phi bakla tharai. Paralok pat ki ong full screen ta balei kumta. Balei kumta ka stream long short screen na full screen na. Hooid ka short ba nga. Tharai ba phi bakla tharai ban peit hangto. Da phi bakla ban pynleh chat te ka long beit chat te full screen. Oh. Itu brother ma, i bil rem na kumno. Full screen beit ka dei. Okay. Dei ba bakla jong phi brother ma, ba bakla jong phi brother kato ta. Ïa ba phi ïa kumto kumto ta ka la. Kumno re ka long beit chat. Te paralok baroh ma kiba wan thymmai dei ban ïa sub noh ma, da pynpoi ne kata ka kynsai i 1K subscriber ma, te la sub tang noh hi. Oh, ngi te full screen. Tip te brother ba bakla ban buh hangto ma. Okay, mynta da sngewtynnat beit ka stream kynsai ma. Da ïa wan beit ki player thar thar beit. Hacker bhai hacker. Hai, hai, ita hacker. Hate ini ma. Ini na ita hacker. Ne la don hacker hangne biar. Ish, la shimet hi, la don hacker hangne te la shimet hi. Don tharai ma, don hacker. Ish, ta te la brother. Jo, zero, zero, ayo ne, zero number don, how come brother? Rukom, rukom ïaid, rukom hacker. Oh, kale, yap, da ban nuru no, I want wait for next. Oh, sorry, ba nga short video ka daw ka video short. Oh, kumta ma. Em, ym dei re ka short, ym dei re ka short. Itu brother ba bakla ban pynlong short hato ma. I ring kumto sik, kumto sok, kumto i ring te ka long beit short ma. Ta brother, ym leh leh re kata, ym leh leh re, ym leh leh re ta. Te nga mut ong ba ka long kumno mynta pat da kito kiba wan thymmai dei ban ïa support thar noh thar thar ma. Namar ba i kynsai mynta miet im ïoh ban on slem ka stream ma. Dei ban ïa sngewthuh lang para Khasi ma, dei ban ïa sngewthuh lang para Khasi, nga te ngam lah ban ong, ngam lah, ngam long ruh kum kiwei ma, da pynlong beit, da pynïa support lang beit, da ïa burom beit markylliang. Wat la phi burom, wat la kiwei ki ïoh ban burom ïa phi mo, wat la ngam ïoh ban burom ïa phi ruh kiwei ki ïoh ban burom ïa phi mo. Phin leit, phin leit shano? Phin leit shano kumno mynta? Ngan leit, ngan leit shano kumto, da nga off stream ma, da nga off stream te ngam leit re, nga thiah noh namar ba ym don network shuh re. Ne ïa lehkai game na kumto, challenge, challenge ruh ka phone kam long shuh re. Phi mut leh aïu off kloi. Balei ba nga mut off aïu balei ma, da ka daw ba. Na ka daw ba exam ruh kumta hi ka exam ruh. Oh, mynta la jan kut sngi jan la kut exam ma. Kane mynta sngi jan la kut exam i kynsai te ma. Tang ba i shut on stream beit ka exam ruh finally te. Tang ba ym khreh kor re, kynsai ym khreh kor re. I mut thiah noh i kloi kloi ba sam thiah palat. Oh, guys, beit ta. Tip mynta snem ïoh ne em ka phone thymmai, da ïoh ka phone ka Galaxy Ultra, ka Galaxy Ultra kaba 50,000. What's up guys? Bad ka PC. Da ïoh bad ka PC te la shu pynmet beit ma. Da nga la ïoh ka PC ngan sa pyni kata ka real face kumno kumto ki shu ong beit kumto ngan sa pyni ma. Mano ba kwah pyni kata. Phi bym sngewtynnat push rank. Balei ngam sngewtynnat re ban push rank. Peit to nga la push balei. Peit kato ka ID jong nga la push kane to. Peit ka rukom push i kynsai te la ym don shuh re ba la. Nga don PC tang ba ngam sngewbang lehkai na ka PC kumta ma. Oh, tar sngewtynnat nga te mynta snem mut thied noh. Oh, mynta la shai te la shai miet te la online ka PC bad ka phone Galaxy Ultra. Te nga la pyni noh kata next te 4 vs 4 ma i kloi. Yap kloi. Sorry brother mynta miet de. Sorry ma ka 4 vs 4 sorry beit. Namar bym sngewtynnat ka 4 vs 4 ma. Tip ïa ba dei kumno, ïa ba dei ba da pynlehkai 4 vs 4 ong baroh ki kwah beit. Mut phone ïa kato ka chik ba mynne ne. Oh, phone keng. Biang biang bro, okay ta. Biang bro, okay, khie leit call noh ïa ka, ïa ba phi duh noh shibit, ïa ba ngan joh noh, ïa ba ngan ïeh la. Phim ai BR beit. Ngan ai BR beit haduh ban da off stream ma. Haduh ban da off stream ngan ai da BR beit. Khie leit call noh kata ka chik jong phi, ïa ba nga shim klin. Ïa ba nga ïoh sha nga de leh kumno. Nga ruh la don hata mynta te la. Kato ka chik phi nangne ruh nga la pan number ka la ai, tang ba ngam treh ruh ban call namar ba la ong ïa phi te ma. Ïa itu i, ïa i shai i 4mm to ma, ïa kito la ong tang ngam treh shuh ruh ban call ïa kito namar nga la don number kito tang ba. Tang ba ngam treh shuh ruh la don ïa phi te ma. Le la shimet beit. La shimet beit guys. Baby Queen ne kumno kyrteng ruh. Oh, one tap da, one tap da. Trem bha da. Ban la ka da ma, brother beit, brother beit. Okay. 32 te la ïoh ban start noh ka BR da ka redeem ma, 32, 32 lait. Oh, 32 channel, 30 like mo, tang 30 like. Mynta kiba booyah ha kane ka team mo, da peit bha Naikwar ka Redeem mo, kiba booyah ha kane ka team. Ym ïoh re ka Redeem mo, ym ïoh re ka Redeem. Namar ba, ayo, namar ba nang pynkhreh ki player mo, ba nang pynkhreh ki player. Te next te kat kiba wan comment dei ban ïoh beit ban leit kai mo, 20 minit 22 like. Okay, khublei shibun eh. Okay, nice one tap, nice one tap. Sa phra like te la ïoh. Oh, balei. 222 kumne bra. Nga ong ïa ka, ïa pha, pha mut phone ïa ka to ka chik. Balei kumne. Balei ka long aïu kata, brother? Ka long aïu kata, Risuk? Hello bro, oi, welcome back. Ban lar. Nga mut phone na to ka chik. Ym ter pha. Ngam call re ka to ka chik. Balei kumta la ïap dei ba hak ito i briew. Tip se brother kata. Ngam tip re kata tip i hak ne hak. Balei thut pat ani, balei thut pat ka phone la mut thit phone thymmai rum ïoh re da la jingjar beit, la jingjar beit Bah Kynsai Gaming. Shu pynma kata Bah Kynsai live. La shu miat hi to, la shu miat hi, brother. Kynsai Gaming. Boss da la dep sa ai lang mo. Oh, balei ym ai re. Da ai beit tang ba da ka biar beit. Next long lehkai biang. Balei ym long. Kiba la dep lehkai da spah sien ruh ïoh beit ban lehkai biar te, paralok. Tang ba mynta ba booyah ha kane ka team te ym ïoh re ka Redeem mo. Da ki pan te phi lah ban sakhi sabut mo. Da ki pan te phi lah ban ong ym ïoh re mo. Namar ba nga ruh ngam ai re kane shi team te mo. Namar ba dang pynkhreh ïa ki paralok mo. Ba dang ïa pynkhreh kita kiba wan, kiba dang sa wan ha ka next ha kaba 30 like mo. Kiba pan te kim ïoh re mo. Phi ruh sa ong kim ïoh re, kim ïoh re kane ka shi team te mo. Brother mo, baroh ta, kata ruh dei ban ïa sutolong. Te la poi 30 like te ngan sa sien dang la ïoh mo. Mynta mynta dam dei re namar nga ruh. Hello Kynsai Pro Gameplay. Mano ta ba Pro Gameplay? Tang shu wan like ai like bro. Okay, khublei shibun ta. Ym lei lei re ta. To ban scam na kumno ban scam. Dep kane pat bro, dep kane ruh ïoh ban lehkai nga ai kyrteng Aka Boy, Aka Boy mo. Okay, kum phi te um don stream shuh ba phi kynduh men kong ïa nga ruh phi leh biang hi ïa nga. Kumno ta? Ma phi keng kumno ta? Oh, ma nga promo. Promo gameplay Kynsai. Kumno ta? Kynsai promo ka gameplay. Shano leh Kynsai noob bha te. Noob bha te Kynsai Gaming. Hello Kynsai, ai lang mynta ma he YT. Okay, ïoh beit. Phi tip nga kwah ïa phi. Kumno ta? Hello boss, I am a new subscriber. Welcome to my new subscriber, Badu Gaming. Pro. Pro ma. Hi pro. Oi, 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 pro. La shu miat beit. Kynsai noob bha te ban lehkai mo. Nga kwah lehkai 1 vs 1 bad phi. Oh, kumta mo. Dep nangne sa biang mo boss. Okay, da sa biang te em biang mo boss. Oh, ïoh beit. Mano te ba kwah ban lehkai 1 vs 1 bad nga. Noob bha te Kynsai te phi lah ruh ban ai not te leh kumno. Phi lah bha te ban ai not ïa Kynsai da. Tip shuh re Kynsai long kumno. Da mut thit phone thymmai rum ïoh re ma nga uto kyrteng kumno pat brother. Kynsai ai khnang mo. Balei ym ïoh, balei ym ïoh. Dam pyn ai, dam pynlehkai re ha ka shot te mo, ngam pynlehkai re ha ka. Nga itu i bang te gameplay phi. Nga i bang ma ta ka gameplay phi kumno ta. Ka gameplay Kynsai i bang mo, balei. Tang ngam tur i bang mo, la shu miat hi ta te la shu miat hi, Kynsai gameplay ta la shu miat hi. Ïa nga pat, uff, balei nga noob shi kane kane nga ong ta. Ba kwah phone thymmai rum ïoh shuh re namar ba duk palat na ïing i mei. Ym lei lei sa shu leh training. Tip keng kumno ta. Kynsai da ba duk palat ma, ba duk palat i Kynsai. Ym ïoh re ban thied ka phone ma. Kynsai long ne em, long beit, long beit. Long beit brother, balei ym long. Kyrteng kumno phi game. Oh, ong ka custom ma, oh, ID custom ma bro, oi. Kynsai lah phi ne leh ma heh, oh, lah phi ne lah ma heh, lah ma heh ma. Ai ID game Kynsai, okay, ngan ai dep kane ma. Okay, okay, brother. Lah ma heh ban ïa nga te, ma heh te lah ban ai not ruh ïa nga te ma. Ma heh te not ruh lah ban ai te ïa nga. Ngai ka mut ba tu u Greenland ba ïoh pisa. Tip sa. Tip sa, brother. Oh, la shu miat. La shu miat, la shu miat. Oi, brother. Bad itu i ma heh te ym don re ba lah ban lehkai. Ïa nga te baroh ki lah hi ban lehkai ma. Tang ba da lehkai 1 vs 4 te kumta hi. Da lehkai one, oh, kumno wa, da lehkai 4 vs 4 te jingjia re. I am a bro. Oh, I mo bro. Nga mut ong ba ngam ai ha ka CS te ma, nga pynlehkai beit ha ka full beit. Ha ka full beit brother ma, ha ka full beit. Ha ka BR beit, da kwah te wan join beit, balei ngam ai. Ha ka BR te balei ngam ai ma. New follower guys, my channel, my use. Okay, sa ai biang mo kan sa ïa nga next balei. Ap mo ai ID nga. Okay to ai, ngan thoh, ai ngan thoh. Ai mynta ngan thoh. Ai re ïa nga. Ai re ïa nga. He, wai ti. Balei ngam ai. Mano ba ong ba ngam ai. Mano ba ong ba ngam ai brother ïa phi sha balei. Da pynpoi na ta ka 30 like, 35 like. Hello Kynsai oi. Oh, hello bhai mo. Okay. Shim, okay, tang la shim ngan sa add dep kane ngan sa add kane, balei ka thot, balei ka thot. Shibet ïa ka off tare. Oh, 2 vs 2 Kynsai ai ïa nga. Mynta miet dam ïa re brother ma, mynta miet dam ïa re, ma he wai ti ma sa lehkai lashai. Namar ba mynta miet ong ba mynta ki la jan off net te, ki la jan off net. Ta ka daw ka channel i Kynsai im kwah re ban off kata ka stream ma man ka miet i hap ban leh beit. To brother ngan sa pynlehkai lashai long em, namar ba mynta miet dam long re te. Mynta miet dam long re. Okay, 1 vs 2 ym long re mynta miet, nga la ong lypa ma ngam long re mynta miet te. Ban ai rum la re brother. Bhai le, okay. To da leh la na thar thar beit, thar thar brother. Shai pat ki nongpeit ne ki nongsupporter. Da ïa support na kloi kloi ba da ïa la na kloi kloi ma. Next ma, next, next, next. Mynta da ka ready ma. Redeem, redeem. Password ap mo, kane ngan sa cancel mo, kane ngan sa cancel. Kane ngan cancel mo. Kane ngan cancel mo. Shna da ka 1 vs 1. Oh, ap lashai, lashai mo, lashai. Lashai mo, da ka 1 vs 1, da ka 2 vs 2 ta lashai mo. Next text hana le. Okay. Okay, what's up, guys? Ïa mo brother. Ap ngan add shuwa ïa itu mo, iwei phra nangta pat i saw iwei la ïoh ne em shai. Shai, kumno ta shai. La ïoh tharai mo, phra not, okay, ïa nga em Kynsai ap mo. Phra not iwei san. Phra not iwei san, san hynñiew tharai mo. Oh, ni mo. X ban ker, okay, ta sa lehkai. Dei ni mo, dei tu mo. Dei ni mo brother ta. Hacker ini ta hacker ma, ini ta hacker. Ym dei re phi ini ta hacker. Ïa ba phi ba class 10 tharai. Eh, hacker ini ta hacker, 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 hacker. Ta ai kloi, ai kloi ID jong phi ai biang. Ym dei re. Ym dei, ym dei. Ym dei ma, okay ta. Ano ta ai biang, ai biang. Ai biang. Oh, saw iwei phra not. Balei pat ka dei te ka dei, balei kam dei re kumta. Iwei phra ong, tu ong. Ni phra iwei ne ba sdang. Oh, balei kumta. Oh, kumta le ma saw iwei ma. Ah, bakla nga ruh ma, nga ruh bakla. Phra not, nangta pat iwei san san. Iwei san san hynñiew. Okay, ini tharai ma, ini, ini. Pynleh map heh biang se, balei ngam pynleh, balei ngam pynleh, balei ngam pynleh, nga pynleh beit te brother, nga pynleh beit te ma. Ngan pynleh beit mynta, mynta hi ma. Always my friend. Chalo guys, map heh sa shisien da ka redeem code, redeem code, shai pat nongpeit la poi kane 17 ngut. 17 ngut, 17 ngut, 17 ngut nongpeit, ta, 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 ta. Ka password 321. BR rang game sub guys. Smart bha ban greet na BR te mo. Achi tum to, achi wan jan da password, wan jan da password. Wan jan da password. Oh, kini se mo tam ta, oh, achi to pat. Okay, X Banker wan, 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 X Banker katba lap ruh biang beit tang ba da dei ban ïalait na TikTok te ïoh ban wan noh. Okay, itu mynsiem jong nga ruh don, itu BR mynsiem ruh don, dei itu ruh chik suda. Chik suda mo, chik suda, chik suda mo. Jakimar, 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 Jakimar. Oh, la wan i Jakimar. Redeem. Okay, kan studia. Ai password, ai password. Shane na da ka 20 ngut, ym dei re. Ong password, password 3221 mo, 3221 password. Wan klik lei 3221 password mo. 3221. 3221 password, klik lei 3221, klik lei, klik lei. To da ïalait na thar thar ki bteng sa password 3221 mo, da ïalait shuwa brother mo, da ïalait na shuwa shuwa klik lei shuwa phin wan mo. Da player pat la 40 beit, 48 beit, hynrei ka lait pat kumno. Tang 30 hi. Shi, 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 shi. Oh, ai password 3221 mo, 3221, 3221 mo. Ulta beit. Ulta beit. To da ïalait na klik lei namar ba kumno mo ban ong. Kini ba ngam pat ithuh ra kyrteng te ngam lah ra ban ar. Balei achi pat to la, la shumet le, oh. Ka skill pat kumno, ka skill pat kumto beit, free beit. Shi pat to add friend, add room ïa pat to, add room shi pat. Oh. La shumet hi le. Kpa Raistar, kpa Raistar. Oh, kiba ngam thuh kyrteng rta mo, lait 40 mo kini mar. Nga uto u number. Okay, to, to, lait kloi 40. Ïoh redeem mo. Ta kwah redeem ta lait na, dam kwah ta lait ra. Ïa nga password boss. Ai, password mo 3221. Ba 3221 mo password. ID room pynnoh 3221 password. Da kwah redeem te 40 lait noh. Kini kiba balei mo namar ba pali player pat kata la. Oh no. Ha ka da kumno ta. I can say 40 lait te la ïoh ban start noh namar ba. Ïoh redeem mo. Nga la dep lait, okay, kiba la dep lait, khublei shibun, kiba la sah sama. Redeem 40 lait. Dam ai lait rta tam ïa ra ma. I will hacker you all. La shumet to, la shumet, la shumet Jakimar. Oh, fu, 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 um don sha nang lait ro. Hai, hai. 40 lait, balei player pat, shi pat. Oh. Iwei mut shibet, mut shibet wan no le. Player pat balei kumne full beit. All, lait thar thar ïa brother, okay. Ïa brother nga. Kumta mo. Player pat don re, re balei kai pat speed bha lei kini lait pat don re. Hi Kynsai big fan mo, okay. Lait noh. Phew. Ïoh redeem. Kini sem kwah redeem ra mo. Start noh. Ai password 3221. Hello bhai, oi. Oi, oi, oi. Password 3221 mo, 3221. 40 lait nga ong ïoh ban redeem, balei ki player pat da 42. Oh, la shumet hi. Nang lait pat ki nang leh kai tam ïa hap sura. Ym ïoh re redeem ma, ym ïoh re redeem. Okay, Fija pat de friend dep lait. Oh, kumta ma. Kick Fija pat lait re. Hello, la slem kai bro, dang shu slem hi ma. Fija hai te Fija. 40 lait ani, where are you from, bro? As Meghalaya, Meghalaya ma, Meghalaya. Sala. La slem, la slem le kai bro. Slem hi do, slem hi do. Shiteng konta dai, shiteng konta la slem hi. 40 like ong hana ro dai player pat. Next mo, next mo kani. Next, next brother, next. 21 ma pasot, 21 pasot. Ai na map rit ma am dera map rit am ai re. Okay. Guys, ta, ta, ta. Kat ki ba wan mo, kat ki ba wan. Hey, kat ki ba wan. Kat ki ba wan. Namar ba da ka redeem ong, da ka redeem ong, jingjar pa ban at. Da ka redeem ma kani, da ka redeem, da ka redeem. Chala na, kat ki ba ïoh ban wan te. Okay. Badeng, Badeng 06. Okay, kpa Raistar. Phi ai redeem code katno, 30. Te ka lait ruh tang 40 ruh pat da pat da leh kumno ban ai redeem code. Okay, ma hi ta hap shim na hi, tu ruh hap shim na hi, Thali ruh hap shim na hi, tu khyndai khyndai ruh hap shim na hi, Shadow ruh hap shim na hi, namar ba kito la dep lait suda. Mana pat ini? Start, hana start bit, start bit, balei start mo. Da kwah kick tharai hane tu bro. Hane tu bro, ïa kick na. Start bit, start bit mo. Okay, sa tang san like left, brother Clay. Sa tang san like, sa tang san like la ne em. La ne em, sa tang san like, sa tang san like, sa tang san like. Player pat 31. Okay, 40 like te ïoh redeem mo. 4 like, okay, le bhai le, le bhai le. Kini kim kwah redeem re mo, kim kwah redeem re. Ïa kitu kiba nga la ithuh kyrteng te ngan sa, ai, Selvini password lai 21 mo, password 21. Kat kiba nga la ithuh kyrteng mo, da ngam ithuh ka kyrteng jong ki da ki wan comment ha, mynno mynno ngam shim shuh mo, ngam kren shuh. Le bhai le. Ngam treh kynsai, oi, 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 balei pat. Balei. La jan dap, okay, la jan dap, khublei shibun mo. Tu ba kwah lehkai 1 vs 1 ban nga the gimar, the gimar. Brother, nga ong ba kito kiba ngam ithuh re comment nga ma nga u crazy. Okay, nga la ithuh ïa phi balei. Password 21 mo. Kito kiba khlem comment re kyrteng kim ong ngam ai re. Ïa nga pat phim ithuh ïa phi ba balei. Ïa phi pat balei. Ïa phi te la dei khun ta. Buh lang ïa nga phim plie game. Plie na keng. Nga u tu u RM. RG problem. Oh, RG problem mo. Okay, password 21. 21. Oh, la ïoh GB 50 mo. Tu hi ba nga ong. Password 21, peit la full friend, peit la full friend, peit. Ka lait pat sha i tang 40 pat dap re. Ngam ai re ma, ngam ai re ka redeem ma. Kat kiba nga la ithuh te ngan ai. Nga u tu u Gunmar mo, boss. Okay, to, please. Okay. Tur, no kyrteng hau. No name, brother. No name, brother. No name, no name, no name, no name, no name. Achia te, phi bat itu is kirat ayu. Kumno ta. Nga u tu khyndai khyndai ai hei, ai redeem. To kiba nga la ithuh kyrteng te ngan sa ai redeem. La dep, dep boss. Okay, ïoh chere la full friend. Okay, hello boss. Oi. SK Malung redeem code kane. Ka redeem code 30 ma. Okay. Player pat 48, crazy girl la wan. Ym don play shuh re ma, ym don play shuh re. Ym don play shuh re, PC, ym don play shuh re ma, ym don play shuh re. Kiba nga khlem ithuh kyrteng re ma na ini bat padang sa. Kiba la shakik te shakik ben ma. Oh, wan ïa kine pat, wan ïa kine sha mo. Kane redeem, okay, kane redeem ta. Full le myntoi shuh re, okay. Okay, boss, ngan sa wan pat. Next mo. Kumno ta shim, shim se. La full friend palat, la full, la full palat mo. Te next mo, next, next, balei ym ïoh. Next, balei ym ïoh ra. Kita ba la nga ithuh kyrteng te ngan sa send hi, kita ba ngam pat ithuh ra te ngam send ra mo. Namar ba khlem comment ra, kita khlem comment ra te ym ïoh ra ban lehkai mo. Nga mut ong ba brother. Nga mut ong ba mynta miet te tang shi kynta hi mo, ka stem te la ïoh ban off mo. Khrap beit kumno ki khrap. Khrap ha network mo, khrap ha network. Te ke mo ba sa ta na re phi ai redeem code kane. Kane. Oi, nga ai redeem code, da ba kita kiba boya kiba la ithuh kyrteng te ngan sa send, kita ba ngam ithuh kyrteng te ngam send ra namar ba kita dei ki free join mo. Ngi ba comment te ym ïoh pat ong boss. Kata ruh dei nga ïa nga utu u riew ta te. Ai ïa u riew ta te. Ïa phi ba comment pat ym ïoh re, ta daw nga jingjar mo. Kum ini, ini ngam pat ithuh re. One boy ngam pat ithuh re, da boya ruh ngam ai re mo. Ïa kiba ngam ithuh re ngam ai re namar ba mo. Ri kiba comment pat ym ïoh re ban lehkai te ym long re ong. Ym long re kiba kumta pat. Nga, namar ba, boss nga la dep like, okay. Nga mut ba tang kiba la comment te kitu dei ban ïoh mo, namar ba la dei ki fan te mo, la dei beit ban ïoh. Ki fan te la dei ban ïoh mo, la dam dei ki fan te ym ïoh re ban lehkai mo, kata ruh dei ban, kata ruh dei ban ïa sngewthuh lang mo. Biang beit beit, kawang beit thar thar. Namar ba kynsai khlem ap lang ïa nga, ïa nga. Nga u bym ïoh lehkai, okay. Bym ïoh lehkai shim tang ïa kiba comment king da duh ei ei ngi. Okay, nga kwah tang kumta te, balei, balei kine sha nga te utu u pan 100 kilo jong phi mo. Kumta mo, ïa nga pija phi kick. Oh, pija. Ani leh ta tu paralok i ong kick ïa pija, kick ïa pija, balei kumta. Paralok i phah kick ïa phi te balei kumta. Lai shimet kitu sia to sa lehkai to. To sa lehkai to. Balei kitu sia kick ïa pija, kick ïa pija, lai shimet nga te utu u wat lehkai, okay to. Cepat to, ish, pija. Mo, okay to. Itu pija i ong paralok kick se kick, kick se kick, le bhai le, balei le beit. Le beit mo namar ba i pija i ong paralok kick se kick, kick ïa pija. Nga ruh nga khlem kick ra tharai. Kynsai pynlehkai lang ïa nga ruh. Okay, ngan pynlehkai beit. Nga dang wan thymmai boss. Okay, khublei shibun to kiba wan thymmai, dai stop na. Pynleh sa shisien kynsai bai balei. Nga pynleh sa tang ar game mo, sa tang ar game te la off ka stream. Da kynmaw ruh kiba comment dei ban wan beit sa tang ar game. Kiba haba nga la kick kitu ba wan comment ong sa tana tama. Pija pat ki ong paralok kick se kick te na. La dep kane ana ïa nurung boss. Nga ruh, oh, phi ruh ma. Nga ruh bakla ban pule. Te nga la ong ruh ap lang khlem ap. Tip shuh haba la full friend tama, la full ïa to tama. Kane te only ke on BR nga la thoh ka title jong ka ruh ma. Te nga te pat don battery shu wan shane la bro. Sha room kumno ta. Sha room kumno. Okay tam le ler ta. La dep like bro, okay, khublei shibun ma, kiba la dep like bad kiba la dep sub te khublei shibun beit ma. I kynsai la jan ban off stream noh, kita kiba wan ruh sngewbha da ïa sub noh kloi kloi ma. Ini Jack Gamer, Jack Gamer dei ban nuh haba lehkai. Hello bro, oi, oi, oi. Kiba la comment dei beit ban ïoh ban lehkai ma, nai phet re, nai phet re. Da phet phi te ym long re ma. Bro, pro palat kynsai, mano ba pro? Kynsai ba pro palat mo. Kynsai ba pro ma ban lehkai, kumno ta. Kynsai pro palat ma ban lehkai. Kum ini te, na ini mo, na i kum ini ruh don. Ish. Kum ini ruh don, ini te nga la ithuh, bad ini 7X tip chera. Le bai le. Nga katba plie stream phi nga ai like beit. Okay, khublei shibun to. Kumno risaw no, kumno risaw war jri no, kumno katno ai, katno ai, kumno re la klet. To ka comment jong phi khlem lap beit re. Bijopan tu da nga la ithuh hi, OP Kit tu nga la ithuh hi, ini MR ba pat itu ithuh re, ini rum ithuh re, ini la ithuh hi. Tu la ithuh ini te ithuh bha, itu re ithuh bha. Itu OP pat itu Mikaja re pat ithuh re. Nga lei baroh la dep like bad subscribe. Oh, khublei shibun. Katno, ID rum. Okay, ID rum sa peit mo. Ma nga to ba la miet mo bro phi pynlehkai. Kumta. Naduh dohnud te ros ki la war jri. Kumta mo. Katba please stream phi. Okay, khublei shibun to. Nga mut ong ba ïa phi nga mut ta kawei ta. Best ka voice u bro. La shimet. La shimet hi. Best shano ka voice jong nga. Ka voice ruh la kumba voice u ïa re. Katno ID rum. Ap sa peit sa mo, sa peit dep kane mo. Ka voice kynsai long shai mo, long bha re ka voice. Uff. Ïa ba kam shai re, na tha tha re, ïa ba kam ïa re krek krek krek, ïa ba ka pa krek krek. Oh, Kynsai Gaming. Kamar. Lai shimet hi. Pseng o, ïoh re kam to ani le. Em der pseng o nga tar pseng to. Kynsai oi, YT papa welcome. Ka voice em dei re ker. Kumno? Ker ne kumno? Ker voice kren bha. Clear ne kumno? Clear ne, ker ne kumno? Tor. Siari dengan sedang bet ker bet. Ne kam, na, na. Ïa ba kam clear tharai mo. At lang hi re pynleh biar. Oh, nga mut at nang hi ïa phi hynrei la full friend kiba. Ha, kumno ma ban ong. Oi, tang kiba comment ma mynta, tang kiba comment ma ngam shim re kitu kiba at ma ngam shim re kiba at. Tang kiba comment ma, tang kiba comment ngan pynlehkai ma. Te kiba lah ban wan join da ka ID ne da ka password tang kita ngan pynlehkai ma. Namar ba kitu kiba la comment dei dei ban ïoh beit, kitu kiba at pat, oh, kitu kiba at block ong. Get out beit. Nda nga la dep kick pat ki la wan comment. Kynsai khlem at re nga temo. To ai nga at. At ho Kynsai ngan at to ngan at. Ta nai at lok re, paralok baroh nai at lok re kiba dang ïa peit ha ka stream Kynsai nai at lok re ma. Te ngan sa send da kaba sngewbha eh ïa phi da ka redeem mo kiba la wan comment ong ngan sa send ma. Nga la dang ngam ïoh mynta miet ruh, la shai lai sngi nda nga la ïoh ban, oh, nda nga la ïa kynduh bad kiba thep balan te nga la send. Min la wan naduh mynne te por leh biar nyngkong. Oh, kumta mo. Nga mut ong ba ynda nga la kynduh ïa kita kiba don ka GPay, kata ngan sa pat hi redeem na bynta kiba la buh ïa ma. To at biang itu iba dohnud mo dang noob re ngam print chnong bang. Okay to. Kynsai, oi. Shin Chan ne kumno kyrteng re Shin SHEN. Okay, ngam tip re te ba phi pynleh biang. Oh, kumta ma. Sa ong ID rum. Ma, okay ngan ong. Oh, but, oh, Donbor ai lehkai lem. Hai ta Donbor. Balei pat don bank account re. Mana ta ba don account bank re. Ma nga ma. Shano ban ïoh account bank, brother, dang 16 snem. Hello, oi. Hello, oi, Walang. Dame, Daman Walang. Dang 16 snem ruh ïoh ma ka ban shne kata ka account bank. Dang 16 snem ruh ïoh ma ban shne account bank. Ta ka daw nga jingjar palat. Ta ka daw da thep GB ruh hap leit beit sha ïew. Da phah thied redeem ruh hap leit beit sha ïew te. La ïa riew ta te la bai le. Le bai le, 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 le. Ish, leh la shimet. Da poi i Kynsai 5K ong. La pynmet beit, la pyni beit ka dur. 16 snem dang ïa hap bad hap. Khreh kot leh bro pat ïa hap game. Nga la ïoh hi Kynsai nga. Oh, kumta mo. Ye, balei ka kot mynta dei KTM ruh ngam pat ïoh. Oh, la ïoh. Oh, ATM ruh la ïoh. Oh, la shimet. La shimet YT Papa te. Eh, brother, balei. Shong class 8, bro. Shong class 8 mynta snem, shong class 8. Final exam te mynta ngi. Annual exam te, leh kumno? Annual exam te Kynsai mynta. La shimet hi. Nga dang 10 snem ruh ATM la. 10 snem re la ïoh ATM te la shimet hi. Don saw tylli ki bank ïoh ai ïa phi kawei. Ai se balei. Ai se balei. Ai noh ïa nga ïoh ba ka don pisa te sa send noh haduh ba lut te sa send ïa nga kawei long balei. Kynsai ïa phi te la siew, ïa la shuwa ma nga ban bun. Shibun, kumta mo shibun. Ta te la shimet. Te mynta snem da la fail hi nga mo, la fail nga te ngan thied noh ka phone thymmai. Da fail nga te ngan thied noh ka phone thymmai, da pass te ym ïoh re ban thied ka phone thymmai mo. Da pass te ym ïoh re ka phone thymmai, nga te 17 ATM nga la ïoh. Tama, nga ïa phi da kha la ïa. Kumno, kha la ïa. Nga ïa phi da kha la ïa, kumno mynta. La shimet hi ta te, brother. Mynta snem mut rah noh da ka PC te, kynsai te. Phin shah mih re da i mih le, i kim dang class 8 por jong i shnong class 8 tang ba sur heh ni ngam pat nang leh bha kumno mynta. I mut dang pan. Naduh mynne dang rit i mei la shna bang lypa. Kumta mo. Tar biang hi ta te sep tenat. To mo kynsai sa wan nga, sa wan pat nga mo on stream noh nga ruh. Okay, on noh to ngan sa leit light mo. Ynda nga la off ngan sa leit light. Balei nga pat nga leit light beit tang ngam lah ban comment ruh nga light tok te nga la phet noh. Namar ba kumta mo. Don kiba team up ruh bro. Kumno mynta. Ta mo. Hu pat ïahap re pha shano shano ruh, pat ïahap re phi bad ngi kumno ta mo. Nga kat kat ka rta jong nga pat, ïohi ïa ka phone ruh naduh. 12 ïa phone, 12 snem ïa phone mo. Phi ba phone aïu, phi bat phone aïu, nga bat phone Samsung mo. Nga na lung kumno mynta phi pynlehkai map mei kumno ra la klet to lap sher ban pule ruh. Okay, 21 to nongpeit. 21 to nongpeit balei. La wan lut ma nongpeit. To da player ba, nga ruh wan light beit ïa phi. Okay, khublei shibun. Okay, pass 12. 12 snem. Oh, la shimet. Kumno mynta. Okay, brother, da ïa line asan photo. Nongpeit, te sngewtynnat hi ki nongpeit ruh mo. U nongjubab ruh ba da kait. Da nga u lung palat u bro te. Hap kyrshan markylliang ïa Kynsai King. Oh, kumta mo. Okay, brother, te da ïa line na tatar mo, okay. 22 ngut nongpeit te la shu pynmet beit ka stream Kynsai mo. Te da ïa like na se brother mo, baroh mo, balei ym lah re se ban ïa like ruh. Ban ïa like, ban subscribe, ban ïa comment thar thar mo, ym lah re. Namar nga kwah hi ki jingsupporter na ki Khasi mo, namar ba ym leit skul shere lashai snem te. Lashai snem te Kynsai ym leit skul shere. Phi dei na ei brother. Nga dei na Umswai mo, Umswai. To mo Kynsai bye bye. Okay to bye bye to. To. Nga te ym leh re, kumno mynta. Welcome to Shai Gaming. What's up, guys? Shai Gaming la wan ka stream te la pynmet beit. Oh, plie, oh, ki nongpeit ruh la poi 21 te la wan i Shai Gaming te. Phim hap pule bha shipang ïoh shuwa ma, ma namar phin. Nang ïaid ban kynnoh ïa ki ktien ruh. Oh, kumta mo. Mut shen beit nga to stream ne, ym leit skul re, ym leit skul shere mo. Phi dang lung te, phi dang lung mo, Kynsai oi nga dang lung. Boss nga te nga la shen kyrteng ha Free Fire da u hacker. Oh, kumta mo. Ai no fourth version, balei ym leit skul shere, mynta dang, ai bit fourth version kam. Mynta snem dang thoh mo, mynta sngi shan la kut ka final exam. Shai da utu hurli pat on stream ra, tip shai mo on stream na la on stream tharai. Mynta sngi shan la kut mo ka final exam i Kynsai mo. Ka final exam i Kynsai la kut ha ka sngi shan mo, te la on stream beit man ka miet. Ki player Khasi dei ban ïa wan lut. Em phi bro, kumno mynta. Shai Gaming on stream ra mo. Okay ta. Dep kane next ngan pynlehkai mo, dep kane next te la la off ka stream Kynsai ruh mo. Namar ba mynta bit ong sngewthait palat de ba ka GB ruh kam don shere ba nga upload katu iwei. Lehkai sa da kaei boss ka dep. Lehkai kumno mynta. Ai bit four versus four mo, four versus four te na shere. Sngi Saitjaiñ, ym dei sngi Saitjaiñ kynnoh ba. Sngi Saitjaiñ, sngi Saitjaiñ ne, sngi Saitjaiñ ne kumno mynta. Sngi Saitjaiñ ne, sngi Saitjaiñ na ra kynnoh tip bha ra wan kynnoh Khasi. Boss, flop ka network. Oh, kumta mo. Boss, I am back. Okay. Phim ai nga next for. Mynta miet em lehkai ra ma. Kumno kiwei don exam bnai October ma phi pat don exam tu bnai satu. Oh, balei brother. Kwah tip mo kata, kwah tip mo. Ngi dei de sha Assam te brother. Leh kumno ba don tu lockdown 2019 tu mo. Don tu 2019 ta ka daw mo ka long. 2019 katu. 2019 don tu lockdown ong. Ta ka daw ka la pher noh. Dang pynlehkai biang ne kumno. Pynlehkai biang. Boss, I am back, okay. Shai 1 vs 1 uto ute. Namar ba ka skul jong ngi ka la pher mo, namar ngi dei na Assam te brother. Skul Assam te la pher beit. Phi leit skul sha, oh, phi leit skul sha exam ka mut. Phi leit skul sha exam ka mut. Exam ne, i text exam tu. Long kumba kren bym dei Khasi leh. Kata ruh dei hi ma, dei um dei Khasi te, Assam te nga. Ka to kren dkhar noh tok fan jong phi, okay. Ma phi biang se, okay ngan ai. Oi brother, ban kren dkhar ngam nang re, ban kren nga nang tang ka ktien lajong bad ka ktien Khasi ktien tok ma. Ka Khasi nga hap pyrchang naduh la pyrchang ka ktien Khasi. Boss sa join pat ma la shai, okay to. La shai ma, okay to. Kumno kyrteng kynsai. Kumno mynta PDD. PDE kumno, hello boss ai. Wow, 27 ngut nongpeit. Dei like noh tok tok bad dei subscribe noh tok tok ïa Kynsai Gaming. Ma, dei like noh tok tok se balei. Balei brother, dei like noh tok tok baroh bad dei subscribe noh. Good night boss. Okay, tam lei lei ra. Good night, good night, good night. Ai guild noh boss. Okay, em ai chra. Kumno PD, kumno ha me PDE. Hana PDE. Kumno ta tip ra nga PDE. Dei redeem code ne. Kiba nga la ithuh kyrteng te nga dei beit da ka redeem code. Mano te ba ïa pat mynne. Okay, last game mo kumne ma. Shane room biang mo bro. Mynta ngam, kiba add ngam shim ra ma. Add lang ïa nga. Okay, ngam add shuh ra ma kiba wan join password mo mynta. Okay, ngi te ngim dei ki dkhar ruh, Khasi ruh ym dei ma, ngi te ki Laloo ma. Hai Kynsai oi. Ngi te dei ki Laloo ma, ki Laloo. Ithuh em Laloo. Stream baroh shi miet leh ma phi mo. Add ïa nga uto, add ïa nga ha me. Okay, to ngan add. Oh, crazy ka la wan mo. Kynsai add guild lang se. Okay, ngan sa add to. La lo Khasi hi te. Laloo, Laloo ma Laloo ne kumno. Laloo te Tiwa te, Tiwa, Tiwa. Ne kwah kren Tiwa ne. Add khnang ïa nga ha me ma. Password 21 ma. Ne kwah kren Laloo ne. Da kren Laloo Kynsai te la shimet hi halor kata ruh pat nang bha re. Nai add lok ma, nai add lok Kynsai oi. Nai add lok. Kren, kren. To chor salang salang poi bo. Oi chor, sokolo salang salang poi bo jing. Room khelega. Salang salang poi bo dei John Ribo. Okay to. Oh, redeem code kane ba, redeem code kane, oi redeem code ma. Kiba join da ka password te ïoh ma ba lehkai to wan na khlei khlei to. Wan na khlei khlei, wan na khlei khlei. Salang salang poi bo dei. Kata ma ktien Laloo jong ngi ma. Kata ktien jong ngi ma ngi te ym dei re ki dkhar ne. Nga te ngam add re phi, okay to. Nga te ngam add re phi, okay to. Da phi add guild te dei tu hakar mo. Okay to ngan add. Okay, kiba kwah lehkai. Hello Kynsai oi. To wan na khlei khlei ma kane last game la ban ong last game ne ïa ra. La poi 54 like. Okay. Ha sngewthuh tok tok kumta mo. Nga don friend ïa phi don tharai. Da nga ruh ban kren la klet ne long ne em lehkai nga. Long beit, long beit. Ma nga uto u warranty boss kita. To wan na khlei khlei ma, wan na khlei khlei. Wan da kloi kloi da dep kane last, kane bet last ma, kane bet last. Kane dei ka last gameplay bhai. Wan da kloi kloi ma. Kane dei ka last gameplay mano ba kwah ban lehkai wan noh pyn te dei rum password 21 ma. Password 21 kiba kwah ban lehkai wan noh 521531277277. Kiba kwah ban lehkai, kiba bym kwah ban lehkai te sa wan join da ka password. Phim leh hi re baroh shi katni ruh. Phim leh hi re baroh shi katni ruh. Kumno ta? Wat bad nga leh. Hooid. Ne khot mi. Te khot mi. Khot mi kumno ta? Okay, ym don shuh ma ba kwah ban lehkai. Ym don shuh ma ba kwah lehkai. Ha me. Ai tu pat ba phah ïa nga ha me. Okay, mynta miet te kan sa pynleh 1v6. Oh, okay, okay. Ma nga ruh namar Badeng. MR Badeng. Okay, la ïoh ne em ban wan hangne. La ïoh ne em ban wan hangne. Oh, ki shet wan beit thar thar beit. Te ngan start da ma, ym don shuh ma ba kwah lehkai ma. Ym don shuh ma ba kwah lehkai. Ine pat dei ba wan na ei pat ni. Em, ym don shuh la lut, okay ta. Thut palat phone ruh ni leh. Ym don shuh ma ba kwah lehkai ta. Kito ki dei ki nongpeit ma. Okay, to kane dei ka last game mo brother mo. Te kiba dang ïa peit, kiba dang sah ban sub lane kiba dang sah ban like te ïa lane kloi kloi ma. Mynta miet te last kane ngan sa ïashem pat lashai ma, lashai te full beit. Lai kumta ma lashai te. Boss phi bad nga mynta te long exam ma. Phi bad nga, oh, mynta ngi long exam ma, phi pat exam ïa nga pat final te. Lashai, sngi Saitjaiñ te la kut. Ka sngi Saitjaiñ te la kut ngi te. Ini pat wan beit, wan beit leh khlem subscribe re. Khlem like re. Ngi pat sngi Saitjaiñ te la kut ka exam finally, guys. Ini dei i jong nga, kini ki dei ki jong nga ma, kani dei jong nga, jong nga, jong nga sha. Kani dei jong nga brother. Oh, ym don shuh nongpeit. La peit lut. Kani dei ka last gameplay, last gameplay. Ma nga don, te balei pat hangne pat ka thoh. Oh, don tang phi to. Don tang phi to, leh kumno mynta. Oh, brother, te ngin sa lehkai personal bad phi mo. Oi, bro, oi, welcome to my stream hi to. Ite i, kumno kyrteng ruh MR Lieh, kumno mynta Lieh, Lieh, ne Lieh. Lieh bai Lieh. Kumno kyrteng phi, nga khlem thoh re kumto LEA. Kumno mynta kyrteng pronoun ruh ym nang re, kumto pronoun jong phi tang ym nang re. Bad u PDE, uta ruh ym pat tip re, PDE, PDA, kumno mynta. Ni PDA, ni kumno. Kumto pronoun short form de. Kynnoh phareng. Kynnoh phareng. Ngan kynnoh da ka phareng mo. Phi leh. MR de kumno re. PD kumno re. Nga ruh ym nang re ka short form te dei ban nup palat. Ai, brother. Mynta dang shu wan pyrshang na ka Khasi mo, nga pyrshang beit da ka Khasi thar thar beit. MR Lee. MR Lee mo. LE. MR Lee. MR N, LI ne. MR Lee mo. MR Lee, MR Lee, MR Lee, LEA. Phi la dep exam mynta, dep re sngi Saitjaiñ te la kut, yes, da phareng pat te la king hi wa. Oh, da phareng te kumta ma. Sngi Saitjaiñ te la kut brother nga te mo, sngi Saitjaiñ te la kut mo, ka sngi Saitjaiñ te la kut. Te ka stream man ka miet, wat la exam ruh man ka miet te leh shi kumno. La pynmai hi ong. Da pynmai hi ong. Exam ruh man ka miet ong. Da la exam ruh man ka miet ong. Da la miet beit kan sa ita ni. Halor kata pat ym ïoh ar ki nong support kiba bha. Te dei ban ïoh hi kum phi la don tama. Boss pule comment. Okay, ngan pule to comment. Comment ngan pule. Ngan pule brother, okay. Wa bang kato. Wa bang kata. Kota, kumno ta? Wa bang kota. Kumno ta? Ïa ba ngam tip re tharai. Okay, lehkai guild ne kumno bro? Ym pat lehkai shuh re ka guild tama. Okay, la wan bak shisien 10 ngut. 10 ngut la wan biang. Da ïa pynpoi ngan ruh like ma mynta. Ki ba dang sah ban like bad ki ba dang sah ban sub. Te ïa shem pat lashai ma. Red Eyes ma ni Red Eyes. Red Eyes. O brother nga ong ba da ïa like noh, da ïa subscribe noh, te lashai ngin sa ïashem ma. Mynta miet te kane baje mynta la 9:20 te ki la off kata ka network. Ki la off ka network, ki ai warning ïa i Bah Kynsai, ki ai warning ma. Shnong jong ngi ki ai warning ïa i Bah Kynsai, balei Bah Kynsai phi pat ban on stream beit man ka miet, ngim ai lad shuh kum ban long kumto. Kim ai lad re ïa nga ban on stream ma namar ba ki para shnong jong ngi ong ki kumta ta. Kim ai lad re ba ngan on stream ha kata ka 10 baje shaneng ma. Lai shu miat di kata dei shu kren kai ma. Dei ba thait hi ma, dei ba thait hi ba kwah call chik palat. Kwah call chik palat te. Kata re shu kren kai ngan te ma. Ym don chik re Kynsai te. I loyal boy beit, loyal boy beit ma. Single boy beit. Single life is the not best. Single life is the not best. La jan dep 1K phi. Kumno ta, kumta mo. Oh, kata ruh khublei hi. La jan dep 1K te khublei hi. Mynta la poi kano? 960 la poi ne em? La poi ne em kata ka 960 pat? Tip mynta miet da ka queue katno, tip ka pat queue re kata da tharai ma. Okay. Kynsai Bah Gaming. Kemari tli Bah Kynsai. Oh. Keto, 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 keto. Phim off noh em dep kane. Oi, dep kane nga off noh. Tang sa uwei la poi. Tang sa uwei la poi 60. Oh, ta te dang khyndai dang plus te la shano. Dada mane ra dang khyndai subscribe plus te nai la shi miet hi. Okay to nga ruh bam Joshua no nga sa kynduh ha game mo. Okay to. Sa kynduh ha game mo. Mynta te ka la on tharai katu kaba ka phah up sa tang 11 minit mynne te ka mynta te la biang to. La biang to. La biang to, la biang to. Sa ïashem pat ha game mo. Eh, brother, ka subscribe mynta dang kano? To, okay, to, to. Ka subscribe dang 959 mo mynta mo. Oh, sngewbha leh ban kiew ta te mo. Dang 959 tharai mo, da comment to. Oh, sngewbha ban kiew mynta te ka subscribe Kynsai. Ïa sub noh pyndap 60, okay. Tip shuh re dang don em ba dang sah ban sub mo. Dang don ne em ba dang sah ban sub sa tang iwei. Oh, dang khyndai ba plus te la shi miet hi sa tanat shuh re. Mynne pat ki player pat ki wan beit thar thar hynrei ki khlem subscribe re kito sia. Naduh mynta te ki nong like te kumta hi, la biang hi ki nong like te, hynrei ki nong subscribe pat ki la duna bha mo. Tang 1K ruh la duna nong subscribe sha i pat. Oh. Kum kiwei ar te la poi beit ka 160K, ki la ïalam YouTuber te mo. Okay, tam lei lei. Lei lei re. Sa iwei subscriber ïoh na eh ta sa iwei. Ïoh na eh sa ta iwei. Shai pat kiba dang sa ban sub sub noh klet klet se brother ma. Kiba wan new te bun hi kiba wan tang ma. Kiba wan thymmai te bun hi tang ba ki khlem lah ban sub. Kito khlem lah ban sub tharai. Oh, dep kane te ngan off na hi ka stream ruh. Sa tang 30 player wo, dang bun bha player mo. Ki player dang bun bha, dang bun bha ki player ma. Na na ni, na na ni. Ai, ai, ai. Oh, ka light sa tang iwei la point 60, hynrei ki nong sub pat tip shuh ma. Shai pat kiba dang sa ban sub brother ma, da ïa sub noh klet klet ma, channel Kynsai Live ma, ïa ban itynnad noh la poi wan kata ka redeem. Da dum mynta nga la sdang bud redeem ha ka video. Kato video ba mudi to akau. Kato video la mudi to akau hato la don redeem ma. Sapit, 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 sapit. Sapit kato, sapit kato. Tip ïa kato redeem te la dep shim ki paralok tharai. Tom lelir kata, oh, Kynsai redeem code se ïa nga. Ai redeem code se mo kumno. Kynsai redeem code se ïa nga. Ai redeem code ïa phi mo. Balei kumta, baby. Balei kumta, ba ïeit jong nga. La chimel hi. Ïoh na ei kata ban ai ïa phi, tang ïa lade ruh pat ïoh re ban top up. Okay, ngan sa ai ma. Oh, la ïap. Ïa Rocky la ïap. Hello Kynsai, oi happy. Oi brother. Ki da sa ban sub sub noh klet klet ka channel i Kynsai ma, da sngewtynnat te ma. Da sngewtynnat te sub noh se brother. Namar ba kwah pynpoi na kata ka 1K, hynrei mynta miet pat duna ki nong sub te leh kumno. Oh, duna ki nong sub palat kumta kim bym sngewtynnat. Nga kwah ba kat kiba wan thymmai de dei ban ïa sub noh hi klet klet te brother. Namar man ka miet on stream beit Kynsai te ma. Ban trei shitom beit. Ban trei shitom beit ban on stream. Wat la i shitom ne i im chat im clan ruh. I on stream beit. Tang ba ki supporter pat kim don bha re. Dei ba kat kiba sngewtynnat te dei ban ïa sub noh hi. Okay, shi pat to happy. Nga shu peit. Kumno ta? Phi shu peit ma. Balei kumta, ym lehkai re, ym lehkai da ym lehkai shuh re ma, ym pynlehkai shuh re nga ruh, ta da lah phi de, da phi dang sah ba, ïoh ba phi dei iba thymmai te, dei wan noh, da ym dei ul te. Mynta ka light 60 subscriber pat, 95 9, oh, 959. Donkam sa iwei te la poi na 60 kata ruh. Ka subscriber la dei na sa tang iwei te la poi na kata ka 960, duna bha nong subscribe mynta miet ma. Ki nong peit pat la, oh, shu miet hi mynta miet te. La bun hi nong peit te tang ba nong subscribe pat don re. Ai, ta tam lele re. Tang ba kat kiba wan te dei ban ïa sub noh hi klet klet mynta ruh ma. Mynta ruh kat kiba wan dei ban ïa sub noh hi klet klet, kam sngewtynnat noh ka stream. Ban on man ka miet ma te sa tang 40, 40, 4 miet hap on beit. 4 miet te la poi na 40 subscriber. Oh, jingjar bha ta te. 4 miet te la lut ka. La poi spah hi pisa ruh. Okay, kiba dang wan thymmai don hi tharai mo, kiba wan thymmai don hi tang ba kim ïa sub re. Don hi kiba wan thymmai tang ba kim ïa sub re. Jingshisha ki dei ban ïa sub hi tharai. Hooid, New Light. Hello, New Light. Oh. Oi, brother, to khublei shibun ki New Light te ma. Ki nong like pat la pynma hi, hynrei nong subscribe pat don. Katno tarik phin dep exam? Ka sngi Shan te 28 tarik ong, sngi Shan. Ka sngi Shan 28 tarik te la kut exam, brother. La kut exam te ngan push ne hi ka BR ruh, ka BR ruh ngan push ne hi kloi kloi pat poi green. Ïoh sop kano ngut. Ïoh sop kano, ïoh sop kano ngut. Subscribe tharai ma. Mynta miet dang khyndai ngut ïa sub shai pat. Ïoh duna bha nong sub. Oi, da sngi Shan te la kut noh ka exam. Te ym leit skul sha nga, te ym leit skul sha nga, skul ym leit sha nga. Ka skul ym leit sha nga ma. Ngan Ngan pynleh stream noh, wat la ka queue lane ka queue ruh ngan pynleh noh hi. Mynta miet tang khyndai ngut tharai nga ïoh u sub. Oh. Nga te lem ïoh lehkai re boss, nga dang shu plie YouTube mynta kumta ma. Phi dei utu F1 Regens eh. Okay, to kiba wan thymmai te sa ïa sub noh hi ma. Kumta hi kam satynnat ma. Kiba wan thymmai te sa ïa sub noh hi. Kiba ul te sa ïa like. Okay, hello boss, new like, new subscriber. Okay, to khublei shibun ma. Khublei shibun ma, dap mi kane. Dei redeem code ne kumno, boss? Dei redeem code kane. Da kiba la ithuh kyrteng te. Pynlehkai kumno, pynlehkai shuh ma. Peit katno like, oh, peit katno kill ne. Katno kill. Ïa ta brang. Boss, da pynlehkai BR biang ne em? Em brother ma, lashai ma, lashai. Lashai brother ma. Da kwah poi 1K te, oh, da nga poi 1K te man ka miet beit ha ka redeem beit ma. Man ka miet te ym lah re tang ba shu por por ma, namar ba shnong ngi ym don shuh re kiba thep GB ma, thep nar. Peit dang dei streamer thymmai ma boss. Okay to, khublei shibun to. Okay, khublei shibun kiba wan thymmai beit to, da ïa sub noh kyrkai. Mode off stream noh ne. Hooid, la mode off stream noh ma, namar ba la over palat. La mode off noh tang ïa ma. Tang 9, 20 minit la mode off te ma. Tang ba nga kwah hi kito kiba wan thymmai te dei ban ïa sub noh kyrkai ma. Ïoh redeem code bro. Ïoh tharai ma, ïoh hi tharai. Tang ba mynta mynta te ym ïoh re. Ngan sa peit ma, kiba boya te ngan sa text, ngin sa ïa text pat, ngin sa. Nga la dep like bo, la dep subscribe ïa phi. Okay to, khublei shibun to. Kumta ki ma dei ban ïa pyndep beit kloi kloi hi ma. Mynne pat nongpeit la poi 30 ngut. Phi dei streamer thymmai ma boss? Hooid, nga dei streamer thymmai. Nga dei iba thymmai te brother ma. Ba la mut la slem tang ba pynlong slem ra. Okay, da job men ma nga hap ai. Okay, tang nai. Phi mai ni. Katno baje phi on stream boss? Oh boss, 8 baje bo. 8 baje beit. Kan sa de 8 baje beit ban on stream. Oh, lai boy ai ni. 8 baje beit ngan on stream ma brother ma, da kynmaw noh ngin sa ïashem para ka lashai lashai. Oh, keep it up brother. Okay, khublei shibun. Paralok nga Fija Bakit Kumar. Kumta ma. Okay ta. Judu Jingkyrmen. Wat judu jingkyrmen tharai ma. La ïoh ma nga salah. Ta ngan sa send ta. Mynta te ngam ïoh re ma brother namar ba ym don re kiba thied redeem shnong ngi ma. Okay boss, okay. Namar ba shnong jong ngi ym don re kiba thied redeem ma. Ta daw jingjar, ynda nga la leit ïew ngan sa send. Te paralok baroh mynta te kynsai la mode off stream noh. Te baroh nai khuslai re. Nai khuslai re 8 baje ma la step. Lashai ma, nder la step nga tang nga shait ong beit la step. Ïa lade tang katto ruh pat ïoh re. To mo bam ja shuwa nga, okay. Tang 80 ruh, ïa lade tang 80 ym ïoh ruh ban top up ma. La ïa i phi sia ma. Ai u ID phi, okay ngan ai. Ap keng. Peit tang 7, oh, tang 79 tyngka ruh pat ïoh ruh ban top up ïa lade. Ïa itu ba boya te ngan hap send hi tang ba da ïa ap shuwa ma. Da ïa ap shuwa. Okay, Crazy Girl ap shuwa se balei. Ne ap shuwa re, ap shuwa nga ong. Te paralok kiba dang ïa peit dei ban ïa sub noh kloi kloi ma. Da sngewtynnat te. Da kwah ban pynlehkai i kynsai da ka redeem te pynpoi na ka 1K. Pynpoi na ka 1K te i kynsai i la pynleh da ka redeem, da phi kwah ban lehkai te kata hi. Da phi kwah ban pynlehkai da ka redeem te kata hi ma. Okay, la wan ini. Te mynta ngan off stream noh, shi pat ki nong ïa subscribe. Ïa comment good night noh mynta. Bad ïa comment noh ka. Bad ïa comment noh ka mano ba dei i new subscriber, bad mano ba dei i ayu ma. Okay. Kiba dei ki new subscriber bad ki kumno ma bad ki Hello boss, para Khasi para ïarap beit. Okay, to kata ruh dei hi. Mut ong ba brother ma. Mut ong ba dei kiba new subscriber te sa ïa comment noh hi bad kiba ïa comment good night noh ma, mynta mynta ïa comment good night noh. Kynsai ruh la off mynta ka stream ma. Shi pat tu ba boya mynne ngan sa add friend ma. 964 ka auto ID ruh. 29, okay, peit ïa ka se, okay, te ngan peit. 648, 648. Samsung mo boss, mobile phi. Oi, new subscriber boss. Okay, khublei shibun to. Khublei shibun. Oi, ka mobile jong nga Samsung mo. Tang ba Samsung ba 11,000. Mynta snem te kane la bret noh, ngan sa thied ka Samsung kaba 5G. Samsung kaba 5G ngan sa thied. Oh, ka big account. Big account mo, la shu miet hi to, la dei hi ba phi ba ïa mo ka big account te mo. Okay, add chwa se nai, add chwa re nai kyrkhi re. Add friend lang se, okay. Ai ka ID, ai ka ID. Send ID ngan add friend. Ïa ba la full friend palat tem long se re to add ai klik klik to. Okay, da ïa comment good night, ba da comment kiba new subscriber dei ban ïa subscribe na klik klik mo, kham sngewtynnat na ka channel i kynsai. Oh, nga ruh la 24 Ultra pat. Oh, te la shu miet ka S24 Ultra te. Oh. La, okay, boss, new subscriber for me. Okay, khublei shibun, khublei shibun. Okay, khublei shibun to. Ban da ïa sub na beit mo, la ong beit new subscriber ni ban ïa sub beit that that. Ai, sa i pat ba kwah ban ai kata ka ID ngan sa thoh. Okay, ki new subscriber jong i Kynsai ba, Kynsai Live mo, ym dei re. Kynsai Live ba, Kynsai Gaming. Oi, oi, for me, brother. Just now break up la pro shisha ki player Khasi te. Ngan good night mo boss, la dep light mynta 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 kita. Congratulations brother, mynta la point ruh la subscriber. Okay, khublei shibun to ki nang peit ka subscribe nga new like mo, one like. Okay, khublei shibun to one tantron na. Shim tu se request. Okay, ap te ngan se request. Okay to. Khublei shibun eh ki nong subscriber ïa nga. Bad sa tang. Okay. Ïa tu mo 69765659696. Im ha, request pat nga kwah wan. Oh, ta ap ngan sa wan, nga dang don bad ite i chik te mo, ba dang don bad i chik. Uto ba, oh bro, ïa ai nga boss, nga practice bit. Oh, uta ba pro. Oh, kumno ta ap to ngan sa ai se. 97 mo. 97. 976565 mo. Oh. Add uto ID. Okay ta. 65. 6596. Oh, ini mo. Ini tharai mo. Dei ini ne em dei re. Dei ne em dei. Dei ne em dei, brother. Dei ne em dei ini. Dei ne em dei kane, dei ne em dei. 1 vs 1 mo boss ïa nga. Em dei re mynta miet em pynlehkai shuh re, lashai mo. Lashai namar ba mynta miet te la off noh, nga mut off noh khyndai shiteng mo. Te ngin sa ïashem pat lashai. Hello boss, uto, okay to. Hooid uto, okay to. Ai lang phi nga, nga dei tu i reverse ïa phi. Okay to, bari kumno ta. Okay to ngan sa. Ngan sa pynlehkai noh lashai kitu ba kwah lehkai ruh mo. Ngan sa pynlehkai noh lashai brother. Bye bye baroh mo. Bye bye. Bye bye baroh mo. Bad kitu kiba dang sa ban sub te sub noh. Okay boss to. I am sorry boss. Okay to. Sa lehkai lashai mo. Sa lehkai lashai nga ong. Ngin sa lehkai pat lashai, what's up guys to boss, sa ïashem mo. Okay to. Sa ïashem pat mo. Sa ïashem pat. To bro, good night. Okay, good night mo. Sa thiah suk baroh lashai mo. Love you all my big fan. Love you all my big fan. Very very love you all. Good night boss. Okay to. Dei thiah suk noh mo. Very very love you all mo. Kumba ïa chat ong beit kumta mo. Namar boss love you so much bad ki nong supporter i Bah Kynsai Live. Dei ba dang ïa ku beit shaphrang bad ki nong supporter kumta beit mo. Okay to la biang shi kato mo. Same with you, okay, same to you, okay to. Bye bye, bye bye. Chepat. Dang wan, dang wan ma kita ki nongpeit ruh. Ki nongpeit ruh dang wan, um wan shuh ma. Kynsai oi, ap se, ap se it, ap se it ma, ap se it. Okay to, da ïa stop noh kloi kloi ma, da ïa stop noh, ngin sa ïashem 8 baje lashai ma. Lashai 8 baje. Bye, um don shuh ka ïa ruh ban pynong ïa phi, te nga kwah ban ong last dei ban ïa stop noh kloi kloi ka channel i Kynsai ma. Bad ïa peit noh katu ka video iba la upload. To bye ma.